Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Gospel menda kasgi. Kabuha kamajangi. Sashasin ya ke jinkali. Ngidon ka dur jongno hapo jongi. Ngidon ka jingto jongno hakatonud hakamensiam jongi. Ngipule na ka kitab Jeremiah nong ya to le pa ba ublewen to ya ka jingto hakatonud. Ublewen to ya ka ain hakatonud jongi. Mindaw Jesu peit yangi vai pai vai ukerli. Pidon ka dur jong no hakatonud jambi. Pidon ka jingto jong no hakatonud jongi. But ka context ya kane ka jinkerli kawan nama katto katnangut ki piracy bat ki Herodian ki nombor jongo Herod kilawan kerli. Ar jait ki beriu ki bayang persya ya ubale ki along kawai. Ki atli la ban kem dau ya Jesu kem dau ya ubale namar ba ki kam eat ya ka parte. Ba kidon ka dur jang ka parte, kidon ka jingto jang ka parte, ha ka jingim jangki. But ban penshai yaki, ujesu udang jubab yaki. Kila kili khatong idon kam ban siu khajana ya u kaiser. But ujesu las ngauto ka jingmot hari jangki. Jesu las ngauto ya ka buis new jangki. Ublay utip barabor ya ka buis new jangki. What habangi wan shong ban mane ya ujisu ladangi don buits new ublay uya I ujisu ya I utip bad katin ublay ka ong ujisu utip ya ke jingmut jongi bad ulas ulakli yaki sawanra ya ka pisa wanra ya ka pisa wanra ya ka kaweka pisa ka tingka kane ka long ka jingi jingkili jongo Jesu jimpan jongo Jesu shisen don kila say na ka pla jongki pisa kabamut ki barabor ki ra iya ka tengka pisa ka tengka kabade jongo kaiser ha ka pla da ka bara ya ka pisa jongo kaiser ki wan kili ya Jesu hatongi don kam ban siu khajana hatongi don kam ban siu ia ka bade jongo kaiser lada kilong ke ba kuit bat sngur mensiam kimde ben ra ka pisa batki kimde ben ra ya ka tengka batki henry ki bu barabon kane kap kadosh ai kada kine kilong ki riu arsa but ujisu penchai ke pait ba peit kine ki bri ki wan kiliyanga hatongi don kam ban siu khajana ya kaiser nanda kine ki ju ki bri ki kili komne kiraru artat ya ka pisa ya ka tengka jongo kaiser kane ka long kawai ka binda kabau Jesu u kadau shakama jonki u pinramiki nang tangi de ben sautu haba kila peni hawu kila wandra ya ka tengka kabade jongo kaiser baro arliang habang isim ya ka pisa jongi pesanar jongi ilaban yoi baro arliang donayu ha ka pisanar but ha ka ju ka dur ha ka pisa ha ka tengga jong ka rom don baro ar liang don ka jingdo don ka dur kawai ke liang don ka dur jongu kaiser but Tiberius kaiser kala to ha ka tin kumne Tiberius kaiser Tiberius kaiser divini Augustus Fili Augustus kane kalong ka kawai ke liang balato kabamut Tiberius Caesar, ukon jongo divine Augustus, divini Augustus, divine kabamut ublay, Augustus ulong ublay, divini kabamut kakadaw ublay, day kabamut ublay. But sa kaway pat kiliang lato Pontificus Maximus, kabamut high priest, u lingdo bamjukut ne u lingdo remba. Kabamut, kawai kiliang kakadaw syapang lingdo, kawai pat kiliang kakadaw syapang ublay ulong Augustus. Augustus ulong ublay, but kaju kapor ulong ulindo remba.
high priest. Kane kalong ka jingto haka baro arliang jong kane ka pizza kabakila ai peni hau jisu. Kabamot kira hapo jongki ba na kaba pin bana ki pidiang yau Augustus kumu blay jongki kum ulindo ramba jongki. Kabamot hangne don jingar sam. Kira kagak tino blay haka jingdo bakut ka ang pimde bandon kano ka duru blay. Pimde ban sna kano ka duru blay. Henry hangne pad kira ya ka duru blay. Bakana ong ka parte u Augustus ulong ublay. Bad ulong ulindo ramba. Menda ujisu uong. Ya ka jong ka parte. Ya ka jong u Kaiser. Ai hau Kaiser. Ya ke ba jong ublay. Ai hau jong ublay. Kabamul hapedeng jompi mano balong jong ublay. Mano balong jong u Kaiser. Kaiser uyang nagabenda ki blay tao. Baro ka jingmane blay tao ka kadaw ha kane ka dur jong u Kaiser. Ha kane ka tengga jong u Kaiser. Jizuang lada pikwa banai Kaiser kilate ai hau Kaiser. Long ka jong u Kaiser. Pidyang ya ka dur jong u Kaiser. Im ya ka dur jong u Kaiser. Ya im ya ka jingdo jong u Kaiser. Im ya ka jingi kai jong u Kaiser. Jingdo hangne kalon jingi kai. Im ya ka jingdo jong u Kaiser. Nangda talong jong u Kaiser lada pikwa. Henry lada pi don happy ya ka jingkwa banlong jong u bale. Talong ki jong u bale. Deban don ka dur jong u bale. Habang don ka dur jong u bale. Nginum laban im kumba im ya ka parte. Nginum laban bamzap, nginum laban im auria, nginum laban im hakajimbrай, nginum laban tu, nginum laban chetkala, nginum laban shukor, nginum laban yeshun, nginum laban don kano ka jinglong jongu Kaiser hapo jongi. Kane ka longa challenge kaba uji subu hakamat kinigi brio. Kilawan ban Yakob badu jisu penban uji su penbaino ya ka jing Yakob jongi shaki namar kilong kibrio arsap. Bunsin haka jingim ka jongi ilong kumne. Haka pala jongi ngidon yakie jongu Kaiser. Haka jingim jongi ngi karlot yakie jongu Kaiser. Nangda ngi ong haka rimyang shendur jongi ngilong ka jongu bale. Kane ka long ka jinglong jongbon ki kristan. Kane ka daga jinglong jombon ki kristan ha kane ka parte. Yos ngo na ka jimpule beningong na ka city jongo Petrus bakudu ong. Kan sepo ya ka por pin sa stang ben yo i ya ka ding habaning. Pin sa stang ben yo i ya ka jing jot saudong jongi. Udang maham yangi. Shaki brio baro ki bakindiu ya u Kaiser. Ya ki kam jong u Kaiser. Ya ki kam jong blay tao jong ne ka parte. Kabao ki bam don ka dur jong u blay. Manoban ting haba ki yo i ya ki ding. Manoban ting haba ki yo i ya ki jing jot. Mano banting haba yo i ya ki dakishin ba pela ha kane ka parte de ki brio bam don ka duru bale ki badon ka dur ki badon tang ka dur jongo Kaiser hangne kalong baro ka kenja parte ba ki kam jonga parte ki blay tao jonga parte kaba kring yangi ban pendem shaka bor jonga parte habangi ngilong ki brio bala shakring da kane ka bor jonga parte ngim don jing eshu ngim don jing isneshu ngim don jing mapshu ngim don jinga eshu ngim don jing ko eshu pinban ngidon yakie baro jongu Kaiser nagata ka daw ka parte menda kayai climb ka parte menda kayai step tuma nagabenda ka tuma jingyam nagabenda ka jingyam snam nagabenda ka jingyam snam nagabenda ka snam jingjot nagabenda ka jingjot katema ka jingale hapadeng himen ki para hapadeng kimi ki pa hapadeng ki kun kiti hapadeng ri kawe hadin kawe pat kading kalong kadak janga jingjot kading kadon hapo jongi haba ngi kindiu el Kaiser kading janga jingi kan pinduno ya kading janga parte lada ngi kindiu ya ka dur jongo bale hapo jongi
dur jongi Jisu hapo jongi ni de ban keli ala de ka dur bat ka jing do jong no ngi don hapo jongi ka dur bat ka jing do jong no ka don haki inga sem jongi lada ngim nang banong ngim don ka dur Jisu te tikana ngi don ka dur jongu kaiser hapo jongi kapapalong yangi ban ha ka ba mane ya ke blai tau ka parte saudong jongi Jisu be it isul ngo yame naga benda ka ne jing tho naga benda ka ne tin ka ba me pasiaw hangi ha ka ne step kar ko kar do yangi bangin dop la ban pendo no ya ka jing long jongu kaiser hapo jongi ka jingit kaspa jingit ya ka parte ba ka jing kongu ya ka jing tho ka jing karen ka jing kai jong ka parte pen ban in paino shame ban du pen ne shushu ya ka dur jame hapo ka donut ban penim biang ya ka jing do ba kui jame ha ka donut ka men siam jongi en yaro ya utrai Jesus Christ